Khubor Pibaro sa katub Khubor jangi ka Don Bosco Media Network. Kimat kiba kongsan Shillong. Sedangkan turput kita nak cipai sajan ka surok petrol pam Anjali. Mish kemat ka Hill Farmers Union banyarap niat yau kimar kinong rap nak kelek Jaka. Hapo apos ni en pendek ka oxygen plan hayalong. Badaki ding cherry blossom tungka REPSDO ban penitenat ka kan riwar. Tementai ne pas ki Khubor kampanya. Kehinyau Treb Youth Council Shillong mentakasi kehenry terik ujembang arhajar arpawai. Haka jingelam Presiden jongka uba John Lingdo kala u George ka DC East Khasi Hills halor ka jing kentur put jongki karshipai sajan ka surok PWD. Kabakidang sedang care chai mentahi ka boundary wall sajan ka surok petrol pump Anjali. Uba John Lingdo lapan pai ka jing bitar ya kani ka jing le jongki tiki karshipai kamtam ka jing sim kabu hakum kini ki por lockdown. Uong ladangi ailat bat ka sarkaru kan long tang kan nong pet ne pet mat la yakum kini ki kambi ain jong kini ki sipai India lesi hadin san nish postnem kin sabut ka kherdap ka bahe haswa bandung hayau molang kumbala ja ha mau shiboi halor kani ula dawa ya ka DC bakan le AA ban toket ne pinsang e mardore kan ka kam shwa ka HYC kan shimeki ain halaki jong kikti Haka jingya kran lembah ka phone ka DC kong isawan lalu kala kular ban sim khia bat ban le AA ya kate ka jing tampo jong kite ki kharshipai. Daka thong ban penlong ya ka thain riwar ka bakhoi barkop daka jerngam ka riwar Environmental Protection and Sustainable Development Organization REPSDO kala thong menta ki ding cherry blossom kumju ki ding so hakeleng ki dong jong ka thain riwar dang hakini kit khindiat sngi baladem ka lightning ring unit hapok ka jingelam jong usamla ris kem khongwet kum chairman baru kraw ku par khongla kum secretary kila hikai ro ki hebret kum no ban thung ten rai ding cherry blossom hakasnong lightning ring Dang hakatayo baladep kaseng kala pelat ui ki sembai khasau haki wa ki badon hakate kathan. Kubla ya pi baro ka kerteng jonga kalong basisha khong tani ngasong nga sa hapen usla umkor bat ngalong rukum ka wei na ki executive member jong ka repsto central body. Ti ka jingtmu jong ka ne kaseng kalong bet kumno ban penne pensa bat suma sukher ya ka mei mariang hakathan riwa jini. Tina kaliang kaseng ni penpau ka jings ngongu ya kani ka channel baling ba kani ka channel ngila yo ban penpau ya ki kam ki bangila le baro chikata kilinti ki ba kani kaseng kala ya ringkat bat ka jingdon bentalang ki unit bapher kala kot shaka ars nemtam ti ha kini ki ars nemtam kaseng ringkat bat ki unit ngila la ban pendep sanspa tam ki jat kam bapher kita kilong kum ka awareness program haka bayadai bat ka khot ka suba ka jing pelat ya ki doom ne ki khasau shakiwa bapher ka jing penlong ya ki competition haka bayadai bat ka maryang na ka benta ki khna rit ka jing pen khot ya ki linti singkin bat kan thubru bat ka thungding te khendiat haka bayadai bat ka thungding Dang hakini kita yo ki baladep kaseng ringkat bat ki unit bapher ngila la ban penlong ya ka program thungding. Menteri rang ba ka Jylla u Konrad Sangma hak henry tarik jemang arhajar arpawai. Ulali jungo ya ka Jaka hak banchna ka oxygen plant hasnong jengjal ka bahab ha West Garo Hills district. Habakran skilal patai Khubor Menteri rang ba ka Jylla ulai thu. Baya ka ka oxygen plant la amang na ka bentaban pendon kam haki Sun district jong ka Garo Hills bade ka West Khasi Hills. Bula ongru baya ka oxygen plant and sedang benchna nadu la shai kasngi. Yeah, we have just visited the site where the oxygen cryogenic plant will come up. The site is in Jingjal, and this site will or this particular plant will curtail to the needs of the 5 districts of Garo Hills, as well as it can also supply to West Khasi Hills. So it's a very strategic location, and the work for this will start from tomorrow itself. The order has been given, and there were some requirements for some road connectivity. So the meeting with PWD, Health and other departments also just took place, and we have finalized the entire decision and all the necessary instructions have been made. So we're hopeful that this will come up at the earliest, and work should start in a couple of few days. Halor ka jing pen bana khang dam jong ka sarkar ha kini ki sansngi
lai i ka jing kanja jong ka sor Shillong hi barok away but ha kani ka jing khangdam lai i ka jing wan phai byang jong ka jing khu jing suba ki shnong ki thau ki yau ki hat but ka sor Shillong hi barok away but kani ka jing khu jing suba ka dealing ba ka jing tre shit rehem jong ka Shillong municipal board ka ba tre na ka bantaban wan rai ka jing khu jing suba ha ki shnong ki thau but ka sor Shillong hi barok away Hakapor mensngi na kaliang kibor penyak district la penoi ka jingpen khu ya ka yo Shillong hala inkra kani ka jingpen khu ya ka yo kalong shibenta ban khangla ka jing sapreng ka klam COVID-19 namar kani ka yo ru kalong ka wei na ki jaka babun brio man la kapor hadin ka jingpen bana lockdown ba kansan jong ka sarkar bon ki nong rep ki la kulmar jingmut kumnu bandi ki jhur ki bala dap khet na lom bon ki la sno do lat Henry na kaliang ka Hill Farmers Union ka seng jung kinong rep kalawan chakhamat banyara bi kinong rep hakum kani kapor. Lingba ka jing aila jong ka sarkar hi ta ka bapen biang ki car pass na ka bantai kini kinong yalam banyara bi kinong rep. Kilali ben shemi ki jhur na kinong rep keleng ki jaka bat ya rap ben pinya yo pat ye kini ki jhur shakeleng ki shnong ki kumta jong ka dong Shillong pat ka wei pat ki jaka. Habakrem General Secretary ka Hill Farmers Union uba Alphan Carcenti ulay ito. Makalong ka ba Henry na kaliang jongki kintre shitom banyarap iki para nong rep ng kaleng ki jaka. Ulay ito ru bakini kinong yarap di iki mar rep kilong hi ki bahak hamad ni ki frontline workers. Mula kerpa de ka DC ban shim kia ban penbiang ka vaccine ni ki tika yada COVID-19 ya barok kini kinong yarap jong ka HFU ban sami ki jhur kaleng ki jaka ha Shillong bat ki weipat ki jaka. Na kaliang jong ka Hill Farmers Union naduk baka sarkar kelapan penai ka lockdown naduk menen kesni te haringkat ka jingi terelang semua banai kublai ningkong ya minister barang-barang ini pak ban tidor indok lalum kerki ka jingi lang menen kesni but bala issue ya kana notification sebagai department baki dei ban pelaj ki karpas ya ki katu kat ni ki association kamju khamtam ya ki ya ka Hill Farmers Union ba de ki association na ka benta ban yarap ikinong rep na ka benta ba ki jhur ki ba kinong rep kila dai ka por bakin khet no ba ki perpoi no sayo ba ki nang pota ki kha de menta ka sni ti yo ni kini ki jhur ba mas nyo ka karpas mene na ka department nila dap yakut lupa ya kinong rep ki joni nang tinapol acarai de nila rescue ya kini ki jhur nomor kila rep khet lupa menen kemti pagadan ka lockdown te kini ki jor mentang ni lawan ra te wi kini ngila da bia keren bat ki brio ki bansa shim hapo madan ting ki bansa le ka home delivery ka ba smutenat kalong ba na kaliang jong ki rang ba snong ru kiladan ki rang ba snong ki bala pen tre pa ki bala phone ni bala dadon kam kin sa pha ban poi ki jor ki chap ki dorbar jong ki snong nang ba ki ka dorbar jong ka snong lingba ki volunteer kila ban penpoi ki jor kat badan kam sekinong bam tingas ngoban kentu hangne bagi ki pai baru kim dei ban kuslai ka bede ba ka bam kadi ha ka bede bagi jor ki jam na kaliang jok Hill Farmers Union ngin shim ya ka senjam ka ba khmat du hoj na kaliang jongi ngidan hi ka jing septing yo ne khnyang te henrei ngilai kran ni DC menen ba ye kini ki frontline workers jongi ngide ban penbet ya ka wi kasngi khnang bangin yo ban vaccine oswa ya ka first dose na ka benta borok ki volunteer ki ban hiar sa kani kamadan thama na ka benta ban yakhun bat ban yarap ya ki paranong rap na kani ka jinglat ban puot kini ki jhur ki chap ki menteri sarkar ka jila bakan thob yu lakmen rumbui usnya bhalang dhar na lord arngot ki MLA ki bakan thob yu wailat mi ki shilla but upcoming one umban hine kasngi ki la hiar ha jawai ban bot din ha ka jingya de ban yakhuni ka khlam COVID-19 ha poka district ya ka jingya lang ni review meeting la panlong ha conference hall ka office of deputy commissioner West Jante Hills district rengkat ka jingya don lang DC Garod LNS Dykes ki he officer ka district ki officer jong ka kot ka khia bat ki wei habakrench ki lat pathai Khubor u lakmen rong boy ulai tho baka sarkar kala shembon ki lat na markat bak nang mi kisngi kani ka jingpang kala nang pur keleng Kawai na kajing penkrek ka sarkar hapo ka district kalong bakala sedang benchnai ka oxygen plan hapo yalong bat kani kan chimpor kumba ar khosngi ban pendem.
Syuk kila ekran ba kalong ke badon kam bahaya ke sarkar ban shimkhia ha ka ban shnai ka corona care center ba biang hapok ka district kena bakin nongpang kim don kam ban let shadu nong ba Shillong. ในพระได้ยุยว่าต่อกัดว่านังมีกิสงีแต่กันนี้ก็ยุดนังโจรก็แต่ว่าได้ปล่อยกันเลยแต่กษัตริย์ได้ชิมกิเมเชอร์กิบบุญกำมันคอนเทนแต่ก็ยี่บางก็จีบแคร์yang sarkarแต่ก็จริงวันyang ini to identik untuk sarkar dan sedang ke ucna ya ke oksigen plant hai ta po ya long đang chim por ka sakam art house ni yu dep tu kebeli ka jing amkam to da amkam ya ka 108 memang jadi critical patient na pok ini ki corona hospital jong i yu shift chiki vitwan dang chen jing kebeli to kawa amkam to ka vaccination ka jing inject memang ladam inject i mot dang poi chewa tanga chim ngani ka kebu yo kan tu yiki vi nang chong chnong hapua kan ni ka district yang i wato yo chim kebu ki to pha inject nai bha na ka wa su ha wi hajar ki wa tam ki wa su pha san snem chnai ki wa inject to dang du kha su hajar dam hi ta mot ka average dang mangle pham 0.6% dam hi ta am increase i ye kan ni ka injection kajik etika hamro it chnong yang i sakawi wan ko amkam kajik klam yang i bato ka sarkar to u simgo kabu yo krit ka ya ka corona care center ko biang yo ulai cha laban ta sakawi wan ka decision ko bachim ko pa to kajing amkam yo u lai inject cheki chnong bitha katam ba jing tit ba to subha ligi santar na ko bi chnong ki tim ki balai nei ba vaccine te kan ni to ka yi ko bada yi te ki bu pun ba la ki jing ki wa de cham ka district ki ni yo yaklam ka phatrik hapo ka sarkar halaban ko em ha meeting ko clear chief minister Tapi kajing man ki mardam mardi la the review betul kajing tengah kerpat aja di kinong song chnong go yo crash lang ke wa ka sarkar hakini perdi kini kajing ta yo job ni kini kita to Berdaki tu ki khubor ngila posha bakun tat hadu bangin ni syambiang kubli shibun.